Hynnin ka sngi ka 6 tarik u Lber 2021, ka Dorbar Shnong Pahamsyiem ka la ïoh ban plie paidbah noh ïa ka kali kitñiut jong ka shnong. Ba la wan ban plie paidbah ïa kane ka kali da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem bad u MDC u Bah Balajied Rani. Ïa kane ka kali kitñiut la ïoh ban thied lyngba da ka fund jong ka shnong bad da ka jingnoh synñiang lang kaba 1 lak tyngka na u MLA. Ha kane ka sngi na ka liang u MLA u la noh synñiang ruh da ki 20 tylli ki dustbin sha ka shnong. Bad na ka liang u MDC u la kular ba na ka liang ka jong u un noh synñiang sha ka dorbar shnong da ki tiar pynsawa ban pyrta shnong da kaba un pynmang lyngba na ka MDC scheme. Na ka liang ka shnong ka la ai ruh ïa ka khusnam da ka mementos sha ka dong Lumdiengthang kum ka dong kaba leh khuid tam ha ka shnong. Bad ka la pynkup burom ruh ïa u Bah Lambok Rymbai da kaba ki la ai sngewbha da ka mementos bad ha ryngkat ki jingai sngewbha namar ka jingkloi ka jong u ban noh synñiang ïa ka shnong da kaba u shait ai jinghikai football ïa ki khynnah bad ïa ki khun samla jong ka shnong. Na ka liang ka Dorbar Shnong Pahamsyiem, ngi la apply da ka loan 5 lak tyngka. Te nangta ngi deposit pat te 3,65,000 ngi deposit ha bank. Bad 1 lak tyngka ngi la ïoh jingïarap na u local MLA jong ngi, na kata ngi la deposit ha bank. Bad ka total amount jong kane ka kali ka dei 8,65,000. Ka Dorbar Shnong Pahamsyiem kan hap siew monthly fees 10,200, 10,200 shi bnai. Kane ka dei haduh 5 snem. Kata ka dei kaba ka shnong kan hap bit khlieh ban hap siew man la u bnai hapoh ka 15 tarik 10,500. Namar hoi, na ka liang ka Nongpoh Town Committee ngi ai khublei ka Nongpoh Town Committee, hoi ka la ngi la ïoh kali ba ki la ai ngi la pyndonkam ïa ka, ka long sha ka jingmyntoi ka shnong ka thaw jong ngi. Hynrei ka kali kaba ki ngi ïoh bunsien ka jingpynthut kam da namar ka la rim, namar ka bunsien bun ka jingduh. Wat la katta ngi hap ai ka hi namar ka la ai ka jingshakri ïa ka shnong ka jong ngi. Ngi pynpaw ka jingsngewkmen ïa ka Nongpoh Town Committee. Ha kane ka por haba ngi don ha kane ka bynta ka sngi kaba kyrpang, ha kaba ngin ïoh ban plie paidbah ïa kane ka kali kaban kit ïa ki ñiut ki jaboh kiba mih na ki ïing ki sem ha shnong ha thaw ki jong ngi. La shisha na ka liang jong nga, nga khlem ïoh ban ïarap ïa phi shibun. Ha kynmaw ha u snem 2019, namar ba ka jingleh khuid leh suba ka dei kawei na ki bynta kiba kongsan bha ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngi i ba ka Dorbar Shnong Pahamsyiem na ka por sha ka por, khamtam ki longkmie kiba don ha ki dong bapher bapher, phi ju mih ban pynkhuid ïa ka shnong ka thaw ka jong phi, ïa ki lynti, ki rud ïing ki rud sem, katno ka long kaba itynnad ban peit. Bad dei halor kane ka nongrim ha utu u snem ka la don ka jingkyrsoi mynsiem ha nga ruh, ha kaba ngi la ïoh ban ïasyllok bad ka executive committee kaba rim ha utu ka por. Na ka bynta ba na ka liang jong nga nga ong ba ngan ïarap ïa phi khyndiat khynsoit katba nga lah, na ka bynta ban thied ïa kawei ka kali kaban kit ïa ki ñiut ki ñier ki jaboh kiba mih na ki ïing ki sem na poh shnong, ban ïoh ban leit bret sha ki jaka kiba dei ban leit bret. Te hadien ka jingïasyllok kaba kumta, la ïoh ban ïarap 1 lak tyngka. Ngam shym la ïoh ban ïarap shibun, kane ka kali kaba phi thied ka dei kaba rem, ka palat ïa ka 8 lak tyngka. Te dei ngi sngewkmen ba ïa ka mynsiem ka jong ki nongïalam shnong jong phi iwei pa iwei, ha kaba na ka liang jong ka shnong ruh phi la contribute na ka bynta kane ka down payment kaba ki khot ban siew katto katne ban ïoh sei ka kali. Ba la contribute lang ba la lah ban sei kane ka kali kumne kumba ka long. Kumba lah ban sngewthuh, ka don ka loan kaba phi la ïateh bad ka bank. Dei na kata ka daw kam long kaba suk ban siew khuid ïa kane, hap ban trei shitom, hap ban pynmih ïa ka fund bad kumta ter ter. Ha ka jingsiew kaba 10,000 tam shi bnai. Kumba la kren da i chairman, bad nga la ïoh hi ban ïasyllok bad ki ha kine ki taïew bad ki bnai kiba la dep ruh. Namar nga la ïoh ïa ka khubor ban plie ïa kane ka kali. Nga dang ong ïa ki ruh ha katu ka por nga dang ïoh ban ïarap tang 1 lak. Te ha ki por ki ban wan ngin sa nang ïarap ïa phi ha ki por kiba phin siew ïa kane ka installment. Ki installment kaba phi hap siew man ka bnai. Ngin sa nang ïarap ïa phi man ka bnai, te ngim lah ban ai. Ngi lah ban ai shisien ai, lah ban dei shisien hynriew bnai lane shisien ha ka hynñiew bnai, kumta ter ter ngin sa ai ha ka dorbar shnong haba shit haba shai. Kano kaba ngi lah ban ïarap, kumba i MDC jong ngi ruh i la kren. Te nga tharai kata ka dei ka jingïapyrshah lang ka jong ngi ban ïarap ïa phi ban pynsting ïa ka dorbar shnong ban siew ïa kane.